ka thim jong ka ni ka jingir seng ka ni ka youth week la ni ka youth Sunday jong mentau snem labu kumni utrai uat ayu nami kalong haga dur jong ka jingkeli utrai uat ayu nami haga bala pensyong nong rem na kitab ka jong unong itu lupa meka kalau nong ka banriu bagada khot ka bofra kan ni ka kitab ka jong umika kam dei ka kitab ka bahe enrei ka kitab ka bom ka ba la ban ong ka basuk bahaban puli na magadon haka tang nyau teli ka lenong balengi puli le se tang hapo sisngiru ngila ban pendep ya kani ka kitab la ai ri kerteng hadin jong unong itu lepa hadin ka kerteng jong unong itu lepa umika udai na taga snong moreshet haga bangila ban shem na kani ke ju higa kitab na kalong ka benengkong ka dokot ka benengkong bat kani ka snong ka don hagi tigi bordar ke bak jingai komba ar miles lani laipusan kilometer syapang syati lam sepngi na Jerusalem hilaban shem na kalong ka benengkong dokot ka benengkong bat ka bakat sao But uni ubriu jong ublay, lakhot yu udo ublay banyalap ya kaktin yu ublay, kadai nakabanta ke Jerusalem, but nakabanta ke Samaria. Lani ngilaban ong hakawai pat ke kentin ni ke jingmut kalong nakabanta ke hima ke basyati, but ke hima ke basyati jong ke Israel. Ni angu yu ublay habangi pej ni kitab yu iba uni ubriu jong ublay. Ulong unong yu thu lepa jong ublay bala khot do ublay hakapor jong ki laingut kisim bakata ka de por jong usim Jotham usim Ahaz ba usim Hezekiah kisim jong ka hima ka basyati lene ka bangi ong ka hima Juda but ladon ru gino yu thu lepa ke baya ki badai hakaju ka por ka bam uni ubriu jong ublay ula yeng banya lahap yak tin ublay kata ka de Isaya udai nu thulpa ubah ka juk ka por ka bomika uyeng banyalap iktin yo blay la ya thu rengi kat kum ke jing batai ban ong ba uni ubri jong oblay uyeng banyalap iktin yo blay de ha ka por ka bahashwa ka bakini kinong Asiria kin lek ban hirtma ya ka hima ka ba shate jong Israel lene ka ngi ong ka Samaria hagas nem news pa lai pu ar hashwa ban wanu Chris bat katar ka jiru ba uninu idhul pa udang ai biteng banyalap bayai tre kam joblei hadu ka por ba kani ka hima Syria ne ginong Asiria kiyo ban lek ban jokthma ya kani ka nong ba ka basyate ne gibi ong ya ka Samaria hagas nem ka news pa ar po ar bat new iru bo new bril jong ublei uyai biteng banyalap ya kaktin ga jong ublay ban long unong ra kaktin jong ublay hadu ka por ka bakinong Asiria kilet ru ban lek herthma ya ka hima Juda lene ka hima ka ba shathi ka miong ka Jerusalem hagas nem news pa iway BC lene hashwa banwan u Jesus Christ ngis ngo thu bo ni unoi thu lopa uyeng hapdeng ka por ka ba hapdeng ka por ka ba niyo i ba kahima Israel ni kajat benriu Israel kadon hapdeng ka jing telon haga bagi nong way kiyo ban lek hirthma yaki bat ban job thma yaki pramnek be jing ho try ka jing kli kalong babalei ken ublei ubakrau bat ublei ubalayate jutang bat ke Israel ni kerpang bat ke Jerusalem nege hima ka basyati ka Juda balei ba usha kan bakiri ki nongwe kin lek ban job thma yaki pada bangi pet na kan ka Bible kan kitab kaya rap ingi ban snu thu ya kata prab ngai ka ktien ka jong oblege thu ingi ba kinikis nem ga ba uni no thu pa u ya lap yak tin oblei ka dei ha preng ki takis nem lan ki post nem ha ka ba ka Juda bat ke Israel barok ka wei kidon hapdeng kata ka jinglong mensim ka baka dom lani ka jing tap dom ha ka jinglong mensim baka jing tap dom ha ka jinglong mensim kila bandon kidau balik kidau ka tin yo blege thu ingi ba baro altali gani ke hima ka basyati bat ka hima ka basyati kilong ha ka bakum gani ka por
ki practice lani kadon kata kajing kenria no ka jong ki no ublei uba embo blei bisisha but ki mane blei thao but kajing mane blei thao prab ngai kalong kata kajing le persha yo blei lingi pet na kan ni ka ju hi ka kitab kalong banang kong ka khot ka bahnyo ka kran ya kata but kum ju kalong basan ka khot ka bakhat ar haru ka bakhat sau ka kran ya ka ju ka phang haga bagi ni ki briu ki jong oblei ki kenta yo oblei bat ke mani blei thao prab ngai be jong ho try ka pop mani blei thao ka de ka we ka pop ka ba kraul ne ka pop ka balong serious haga tu ka por balei namar ba kalong persya yo oblei bat ka kentat persya ru ya ki hukum ke jong oblei lengi pule kitab Exodus kalong ba arpho ka khot ka baneng kong ha ka ban riu utrai oblei ong to sngo a Israel udon tang uwei ublei menam yo ublei de uwei pat ublei but menam thau blei thau de ki uwei pat ki dor la kalong ki dor bu phio i harong ko la ne ki dor phio i ha ka dur yo ka ba shapo kata ga de ga ublei ukren baru ong shu shu ublei ong ba ulong ublei ba thot shen u ba pen hier ya kata ga jing bishar ne ban pen hier kpot ek di briu ge ba isi ublei har ka ba lai bar ka ba sau pateng but ulong ru ublei bukan regi jis nei ya ke be e yo try hapadeng ki hajar gis nem kata ga dei ge myo i haba ki briu ge le persya yo blei pram ngi bi jing ho try ki le persya kan ye ko hukum ka jong ublei na blei ula kren sai kedar ha ga bu ai ga hukum how Moses but shu ka dau ka long balingi pet ki e shu ki dau ka ba ngi i ba ka don ga jin tlot la ne ga jing sha job thma Hagiri kejat benriu Israel ni kejat benriu ko boleh lejek kerpang. Ketin yo boleh thu ingi bagi don kita ki nong yalam ki bala nyosting ya ka kam nong yalam. But ki nong yalam ki bala hap no try. Kata gari ketin ka jong boleh puli ka nong balai rekod ka benang kong hadu bakhat wei ka kren ya kata prab ngai. Bagi nong yalam ki la hap no na ka jingai. Kila hap no nakalenti ke jong utrai kila kenriak ngi utrai badai hang ni ui bagi nong yalam kiat haga tagalenti jong ga jing bom shisha haba ong nong yalam hang ni prab ngai kamut ayu ka thau ya no nong yalam hang ni dangi pet nakani ka khot bakhat wei nakal nong balai khot bakhat wei ke thu yangi hang ni kamut ayu nong yalam hang ni ki thau ya ki lengdo ka thau ru ki nong thu lapa ka thau ru ken ye ki sim la ne ki wei ki temen ki san kata ka dei ka jing mot ka jing thumu ju ki nong yalam hang ne ki lengdo ki nong thu lapa ki sim bat ki wei de ki nong yalam habakum ke ka por bat ki ni ki nong yalam ko bang tin yo blei hang ne kitin yo blei ge thu ingi bagala penan kamba klano ai ka bor ka bala ai haki Iban kam baklai ka bor ka bala ai haki bat haga jaka bagin long kita ginong syarai kiban besar kiban yalam ki ba Israel ki kelalong penban kita kinong penban kia ya ki ba kinong penban kia yo lang jong ublei ki Israel haga jaka baki kin yalam haga tagalenti ka hok bat ka tagalenti ka jing shisha kini kinong yalam kim tip shu ya ka tagalenti ka jing shisha But kini kinong yalam kim chen la eat shu iga bishisha kali isi iga bishisha bagli eat iga basniu but shu ngiu iba unong itu lepa mika udah pen seriem ya kini kinong yalam kum kita ki merat klau ki ba penjot lene habagi yo ya kini ki wei ki merat ki barit ki ba ki long jingbam haki ki patar lengkhot lengkai Penseriam komta lengi puli nak ketin ka jong oblei nak ni ka ju kitab ka kren ya kata prab ngai pe jong ho try kini kini thu lopa ong ka ketin oblei nak ni ka ju ka nong ka balai kia lamba klai ki pat ba but habagi syakri oblei kini no lam kim syakri kum kita kinong syarai lang brod Henry ong ka tinyo blay kilek kum no ki syakri nagabanta ban yo ka jing mantoy shimet ban yo ka jing mantoy yalade
kapokom kata ka jinglong hagari ka por ko ki pram ngai haga por jung mika bat susu nambar kapokom kata ka jinglong ka badon hagini ginong alam pram ngai ka yathu ingi tu yo blai hagani long ban riu du khot ka bespo du khat al long kala pelong ya ka jai ban riu hi baro ka wei bawat hagaru kom perkhat perdan jung ki briu karu kom im jung ki briu ki pat ba baro long ba kawan kata ka jing bam sap kawan kata ka jing le thok le syukur kawan kata ka jing im ka ba kadon kata ka thok ka syukur ka ba kam don syu ka jing shisha kata ka dei ka baktin yo blai ko ong but what ha ka khai ka pateng ru ka yathu ingi ba kam don syu ka jing le hok ba kata ka jing thau ka tarajur ru kam don syu kata ka tarajur ka ba hok kata ka dei ka ba yathu ingi ka jing long jo ka por ka jo mika bat susu ola ong ba kita ke beruspa ong kutin yo blai ki dei kita ke ban beng ye ki batlot bat ki dei ke ba bitsnam ong kutin ke jong blai bat susu la ong ba ki jat ka jat benriu hibar ko wai kalau ka jat ke benriu ka ba kran ye ka syukur bat susu prab ngai bau thlit jong ki len ka sintul jong ki ka dap tang kata ka bam shisha ong kutin yo blai namar ka bokom ka ni ka jinglong ko ki prab ngai ka bokom ka ni ka donot ka bla kenria na utrai ki mi ken je bokom ka ni ka jinglong ko bangyo i na ka ni kutin yo blai ka e par ka jingmi ha ba ki briu ki kenria na utrai bat ka don ka bokom ka ni ka jinglong ka bela persya yo blai bat kata ka nong rim jong ka jingim ka batip blai kam don shu jia ayu ka kutin yo blai na ka ni ka nong ban riu hi ka khot ka ba khat lai ka ong kum no prab ngai Sengap ka ongkum ni namar kata ngaru ngala syok ya pa daga jingmong ga beshitom ngala penjot ya pa namar ki pop jong pa pan bam ken henrei pan om kedang bar kata ga jing penrit ya pa kan long ha pedeng jong pa bat pan pen ken ria henrei pan om yo ra no scam bat ya kata ga ba para no ngan ai no ha ka white lam pan yo bet henrei pan om yo ot no ken pan yu yaki so olip henrei pan om yo pen sle yala de ka pniang bat yaki so wan henrei pan om yo di ya ka wan nabag yaki hukum u omri when is em Israel omri la sumar bat yaki jingle ka ying u ahab baro bat phiat ha ga jing perkhat jongki ong utrai la bo mika bat ngan pelong gajing jot ya pa bat igita ge basyong hapa gajing kenshi namar kata ngan ba ya gajing leran ki briu jonga kane kadai ka bangyu ikhdiat ka babatai ya ka por ka jong umika wat ha begini nong syarai ha jaka begin syarai ya ki langbrot henrei kim samla longshu ginong syarai ki babai ki langbrot bat dei na kata daw utrai huong bangahi ngan penem ya lagi jong gibreu bat hagal nong basan ge thu ro utrai huong uta unong sensyar lani uta unong aplang brot babha un sawan na kata nong ba kata nong rit Bethlehem ong tinyo blai na kata nong rit Bethlehem unmi unong sensyar uban sarai ya ke kenhun ke jonga ong utrai perab ngai be jong utrai kani ke jing batai lengkot habe dei bat kani ke kitam batung nya phai nya pek ya kani ke tim ke balayo ban bu ha kani ke jing seng naga khot ka ba phra ban ong ulapen i hame ko briu ke ei ka ba bha ti utrai uat ayu na me kata ka jingkeli utrai uat ayu name rab ngai kanikal nong penriu ka kren ya ka jinga sat ha pedeng ka jinga sat ni ha pedeng ublei bat Israel pipetnya ka khot ka baneng kong ter hadu do khot ka basan ka kren ya kata ka jing kren ka jong ublei kum no ublei kren ya ki khun Israel ka jinga sat bat ki bat shu hang ni khot ka banriu pat ka de ka jing kren jong ki khun Israel ki bri ke belatip yo blai ki ong dae ngan wan hakmat utrai ki bri ke belatip yo blai ki la kan ria na utrai habakum ke ka por ki ong dae pat ngan wan hakmat jung utrai pram ngai ka tim ke ong ke e ke bo blai ukwa nami ke e ke bo blai uat le ukwa nami
Perab ngai hang ni ke khot ka ban riu ngiu i bagi ki bri ka tip yo blei ki ong kum no da engan wan hakmat utrai da engan wan hakmat utrai bar bangan dem hakmat u blei ba hakli ka jingkeli ka wai kisu thu te ba ka dei ki ban syakriyo blei ka dei ki ban pendem ban penrit hau blei nak ta kadau ki ong da ka engan le bangan yo ban mani yo blei bangan syakriyo blei shu hang ni ka ong kum no ngan wan hakmat jong u de ka jing aingu thang de ki khun masi ki ba shisnem kata ka dei ka wei kin ong ba hatungan wan hakmat jong u blei da kata ka jing kenya aingu thang da kita ka jing ri le ki khun masi ki ba shisnem kata gadai ke bagi ibu hakmat tu utrai. Bagi orang syu utrai unsngu bah hagi hajar ki lang brot shenrang lani hagi shipau hajar ki wa pniang. Ki bu biang kata ki gintin hau utrai banong hatu utrai unsngu bah ma hagi hajar ki lang brot shenrang lani hagi tagi wa pniang ki balong kum ki jing kinya hakmat ublei. Bar syu nolor kata ngiu iman laong syu hang ni ngan ai ya ubakha nang kong jonga namar ka jing palat jonga yu sok ka met jonga namar ka pop ka mensim jonga sngap hadu kata gi ong ba ngan ai wat ubakha nang kong jonga ban kinya hau blei wat ye khun balakha nang kong hakata ka por naga benda ban pen sngu bhayo blei pram ngai be jing ho try ngiu i ka long kum baki nganong kum no gia dat dor bat ublei hab ngi thit jing thit na yeu ngi krandor bat kinong di jing di tiyo i hakan ni ka rukom ru yu i bagi Israel hab ye kren ki su thu ken ban syakriyo blei ban maneyo blei ki ong kum no ngi le khmat jung blei ngan le de ka jing knya ngan le de knya ai ngu thang ngan le de ka jing knya de ni ki lang brot shenrang lani ngan le de ni ki pniang ki jing ai ngu khmat jung blei lani wan bangangan ai ngu no hau bleyo bakhanang kong jonga naga benta balek gumnu namar ka pop ka mensim jonga kata gadai ka jinga sat ka jungi khmat ublei pram ngai be jung hau try nyu i bakilang kilek gumnu kinang penhe ye tu ka jing kinya ka bumut ban ai hau blei nganong ifi ko ki pram ngai ublei dei to ublei ubapet ya ketika jingknya ke bahe leni banyak bargain bat ke breu dei bukom ta ublei ko ki prab ngai ubangi syakre dei to ublei uba pet ya kita ki bersabar ko ki prab ngai nitip ya kata bat dei na kata ka daung yu iba habaga dono jong ubriu hikal kan riak no trai lada kia saikat no kat no banong daka ga bangangan le ban ai ga jingknya khmat ublei khnang bun smu bahaya nga ublei nyu iba ublei umla ban pediang ya kata ka jingya sai ke jongki bat ni ai ngu ublei bakadon ka jing batai ka tin ublei hang ni pat nyu iba kun Israel ki mut ban pan smu bahaya ublei dagi ta ka jingle jongki ki bashabar dagi jing ai jongki banang kampen he nang kampen he shushu khnang bo blei unsmu baha un pet ge jing ai juki nei pleng kamlong kumta ka de khot ka ba phra ko ong ulapan i hame ong utrai lengba unong isul pa me kya ulapan i hame kobriu ka ei ga ba bha te utrai uwat ayuna me henrei tang ban le hok kidon lai tli ki ei ge bo trai ubu hang ne de khot ka ba phra wong ke ego try ukwa na me ko briu ke ega babha baru try uwat ayu ne try ukwa ayu na me ka beneng kong ka long bo try wong kum no tang ban le hok prab ngai bi jing try ke ne ke jing le hok hang ni ka thau ke jing le ke jing long bat ke jing dei ke jong ubriu shimen bat ke jing dei ru bat parabriu kata ka dei ke bekran sepang kata ke jing le hok ka jing le hok bat hang ni ko gi prab ngai ka thoru gi nong sunshar habong le hok ka thau gi nong sunshar kum no gi sunshar lagi sunshar hok ne em lagi ai ga jing bishar hok ne em ha gi briu baro lani ka don kata ka jing yo shilang khmat ha gi nong sunshar ka thau gi ka taru prab ngai
บัดกันนี้ฮะบ่องบันเละก็ฮอกก็กิปรามไงก็โทรุก็บัดเดย์บัดก็หุกุมก็ดอนก็หุกุมบัดก็ดอนลากิบริวกิเป็นก็งูก็หุกุมกันจินตลาบหาบัดละกิมก็งูยก็หุกุมกิเป็นเข่งอ่านกันดอนก็ขึ้นดอนก็บัดก็หุกุมกันยัดกัดกุมก็อ่านบัดเดหังตากันดอนก็ตะก็จิงบิชาร์ก็บีอองก็ฮอกกันเจียlalu beriu ulek bah unyo jing bishar hok lalu ulek sniu undu ya tak jing bishar hok bat on syak rai penrem kata kadai kabang yu i hang ni pram ngai ban i su thu hang ni ka kren ya kata jing bishar ka kren yi nong sunshar ka kren jing bishar bat hang ni haba ong le hok ka kren ken bah ka jing bishar ne ka jing sunshar kam dei bandon kata ka jing yo shiliang khaman kam dei bandon kata ka jing yo shiliang khaman pram ngai be jing ho trai ha bakren ya ka ne ka jing le ho hang ni kumnu on pen yo yu briu ne on pelong yu briu ban le ho klempep kat kum ka testament ka berem ka dei ha bagi briu ki don ka jing dei ka ba jan ba ublai ki don ka jing te jutang ba ublai ki don ka hukum ka jong utrai haki haga jing im jongki ga bashimet ki bu haga jing im jongki man ka sngi hakmat jongki ngan ong yepi de hangta kin sala ban le ho kum ba ong unong roi sam haga sam ban kong suk uta ubriu ubajana ya ka an utrai ban ban pelong yu ubriu ban le hok ban bishar hok de ubriu badon ka an jing utrai ubom don ka an jing utrai onamla ban le hok prab ngai be jing ho trai habagi pai ban perkat kendiat hang ni habagi niki briu ki ong utrai uwat ayu na me ko briu bat ka don ka jubab ko menang kong ko ong to le hok bat pen pai pan ya ka jing em ka jongi hai di si ba manta kumno ngin long kita ki briu ki ba hok bat kumno ngin le hok prab ngai be jung ho trai om don su uai briu ba hok ong ka tin job lai de ne em om don su uai briu ba hok bat nang no pat ka hok ka wan ka tin ka jong ublei ke thu ingi ba ka hok ka dei ka bawan na utrai bo blei jong om dei na ngi ka sithi ka jong Paul siki nong Ephesus na kal nong ka ba ar khot ka ba phra ka krani ka ta bala pen em ngi de ka jing ai e om de ka jing le jongi om de ka jing long hok jongi om de ka jing bha jongi but de hangta ko gi prab ngai but de de kata ka jing ai e jong ublei ha ba kren ka jing ai e jong ublei ka kren ka tho ya ka jing ai ba godor ka ba pen pai ngi su Jesus Christ ha ba pen pai su Jesus Christ ka kdo ngi yo Jesus Christ u balong khon jong ublei u balong ublei u bawan na beneng se perthai la ulong ublei ulong khon ublei ulong ushim yel de jing long breu u kup yel de ka do jong mrao kum ba ong Paul stis nong Filipi hakal nong ba ar ukup ilde ke jing long mara bat hawo plong marau ilde ko gi prang ngai hadu ko ba khadu ko long ba uyap ilde kum mara kenang bon yo ban pelaj marau ya kita ke basyak ban te marau hakapop bat de hangta prang ngai ni su thu ya ka dor jing ai ai blai ka ba wan ra ai ka hok hangi menta ban pen yo nge hok de ha bengi pai shu jisu bat de ha bengi yo pediang ya ka jing ai e ke jong ublei bat de hang tangi kren ni ka jing penem pram ngai bat de ha bengi yo mat jing penem bat bala ma bi pop jongi de hang tang nge ngaskem bat de hang ta ken ngi sala ban le hok kum ong tin yo blei ka we na ka benta ka bokom san ko blei kwa udawa ngi ka long to le hok to le hok bat ban le hok nan ong fi ko gi prab ngai dei ha bangi ngi I thu yo ta u bedei u ba hok u bedei u ba janai ha bangi I thu yo bat ha bangi u don ha ga jing em ga jongi on pla ka nyangi bangi ngin le hok ko ki samla ban em hok ngiem ha gi por gi ba e ko gi prab ngai ban kran ni ko hok la kham chi tom dei ne em ban kran ni ko hok la kham chi tom la ngi pe ha ke em lang salang lagi pet ya ka rijat ban riu lagi pet shabal na ka nigar state ka ba e jong I ru ni I ba kalong ka e ka ba e ban yo I ya ka ta ka jinglong hok lani ya ka ta ka hok ha ke briu lani ha ke em lang ka sa lang prab ngai ni em ha ke em lang sa lang ka jai ban riu jong I ka ba ong kum no ni yang ka ta nong rim ban ong em hok kamai hok
Henry habagi paipat hagriga sini hagi sini bagi emanta kala hadu kata-kata ban ong ba ki briukin bat ya kata kanong rem ban ong hok kamai hok kala shisha perab ngai kumnung ingin le habagi petru wat ha kata ka sinshar ka kada kumbalong ha gapo du mika kinong sinshar ki badai banyalam yo palba gari banyalam ki briu ha lenti ji shisha ki ken riak no na lenti ji shisha ki ken riak no blai perab ngai kam de perthan na kapor ga bangi em ki nong sinshar ha kapor ga bangi em ro ko ki perab ngai ki ken riak no utrai kendiat ki bri ga beshap tieng yo blai kendiat ki beshap tieng yo blai bat ke bayaj ha ka hok bat dei na ta ka daw ha bangi pet ha ka sinshar ga khada ro perab ngai pinu I ga don shibun kata ka jingle bom hok kan shibun ga bangi yo I ya kata ka jingyo shilem khman kan shibun ga bangi yo I ba la nyon ben ya ki ga betlon la nyon ben ya ki bedok la nyon ben ya ki bom don bor kata ga ga por ga bangi em bat lempep ka don ke je dei ka ba hajan lagi pet ya ka por du mikaro kumno kinang sinshar kilong haga ka por perab ngai bi jmo trai tongin ni perkham ka banta ka ba ar kumno utrai lagi ga bo trai uwat na me ko briu ka ga bo trai uwat na me ko briu ka banta ka ba ar tinjo blai ka ong utrai uwat ya kata ban ya ka jingle isn ya ka jingle isn ka jingle isn ka jingle isn ko ki prab ngai ka dei ka ba mi na ka do not na ka jinglong ka jong ubriu le ni ka briu ban le isn ni su thu ka dei ka jing pen khi ka dei ka mon so ba ka dei ka ta ka bangi su thu ya kata ka jing le isn mo ka badon kam bat shu kani ka jing le isn hang ni ko ki prab ngai ka thau ka ta ka bangi le ki wei klem da perkhat bangin yo pat ya la de ngile ki wei banya rap ya no ki badan kam ka jing rap klem da perkhat pat bangi ngin yo henry ngile nam takat naga banta kata bat kane ka mensim snowsen ka jing le is ko ki prap ngai kade ka papen khi yo briu om tang na ka do no henry na ton rai jo ka kpo jo briu but we pet na gatuk tinyo blay ka ba ong hak tinong way compassion we pet Matthias kal nong ka ba kendai de khot ka ba lai san ba lai phra u Jisu la ong ba yo I ge pat ba u la smo sun kata ka jing so sun ka la pen khi yo Jisu na du ten rai kpo jong u ban le ge breu u ong ti breu ha ba nga pet nya ki nga pet de jing so sun bar kini ki briu ki long kita ki bala syak ban le beng ki long kum kita ki lang brot ki bom non shu nong syarai angu Jisu ki long kum kita ki lang brot ki bom non shu nong syarai baru Jisu boyo bo kum kita ki briu la pen ki ya ka do no jung u om ta do no na do trai po jung u ya kata ka jing le is ban le ya kita ki briu ki bala syak ban le beng ki balong kum kita ki lang brod ki bom don shu nong sharai bat kan ka jinglong snu ban le isn la ni ban le isn ya no ka bangong I pi ka mi na ka do no jung briu bat ka pen khi yo briu ban le ya no ka tin yo bli thu ingi ba ka ni ka de ka jinglong jung blai hi bat ka ba ar ka long ba ya thu ingi ba ka ni ka jing snu sun ka jing so sun ka dei kata kawai na pring ki so jo mensim lagi pet na ka kitab na siti nong Galatia kal nong basan de khat apo pen siam kawai di gintin hang tu ka de ka ta jingle isn ti pram ngai hang ni ka tin yo blai ha ka por mika ha bu try o blai u ya kren bo mika rengkat ba ni bri ki khon Israel ha ya sat ni ba do blai banong u try u wat ayu ke na me ko briu try u ngawat ya kita beri ke baik ban le isnai ya kita beri ke baik ban le isnai ngawat ya kata nak beri jonga ban ngange nang no kami kata prab ngai pen pai khendiat ya kita nong yalam ko mangala kedewi pimen ne ki nong yalam ha Israel to ko por ha ka jaka begnya lam ya beri ha jing shisha ha begnya lam ya beri ka hok ha begnya lam ya beri sega ban tip yu blai
hagaban yalam ye Gibril ban syarai ki kum kita ke langbrot henrei kim semlele isu kum ta kilong penban kita Gibril ki bal syarai ki batrei naga banta ban khwan mentoy yalade tiga bekum kata ka jinglong kam de isu ka jingle isn ai kalau long persya ya kata ka jing don kam lagi jing kwa ka beli wat ni Gibril jong u banong ngawat ka banga kwa ngawat ni Gibril jonga ka de kata ka mensim le isn ai Gibril ge be ban le isn ai ko gi pram ngai be jong ho try kum nung ila ban le isn ai lagi pech ka perthai om dei tang Kristan ge bele isn ai kidon Gibril ki bom tip yo blay ro ki bale isnai ki bom tip yo blay bashisha ko bungi shakri yo blay param ngai kat notam ka jingkli ka long ba mangi ge Kristan ki ba mat ki ba priang jing ai jong u blay ki ba priang jing le isnai no blay hato ni don na em ka bokum kata ha ka do no jongi bangi ngin it ya ka ban le isnai ban it ya ka ban le isnai ya no ki briu ka badan kam ya ka ban ya rap ni kita ki beri ke badan kam jika ban le ai ki perap ngai ke tari jingkeli ngem ki por ke ba ko ki perap ngai por ke bengi em ko ki perap ngai ke de ka ba hikai ngi sapang ki ki jing telot om ni ka ban klai ke hikai ngi ke ke ba ni dei ban tang ban yo ya la de perkat ya la de shwa seperkat iki wei hadin kata ka de ka por ka bengi em la ka long nadu mangi ki samla hadu ke bala he asan ru ngiu i bengi em ka por ka ba ngi perkat shwa ya la de bat seperkat iki wei hadin la ring ina perkat ya iki wei tang la biang ya la de la biang kata ka de ka por ka bengi em prap ngai kan ki prap ngai be jong ho try kan ni tin yo blai ka pen kan mau ngi bo try uat ayu nangi ki bangai utrai uat yangi bangin it ya jingle isn ai ban le isn ai ko ki prap ngai kamot bangin don ka spa shibun kamot bangin don shibun ki ai henrei langi don ka men sim ban le isn ai ban ngi su thu ba utrai ula le isn ai nong kong yangi wat ham ngi don kendiat ru ngila ban le isn ai lam yanu kat ka ngila ai ka de gata prap ngai be jing ho trai tungin yo ban pusan ban perkhat ngasiap ting ban perkat ba om tang Gibril ka perthai ki ba ka rung ri ban siam khwan man toy ngasiap ting ba ka ni ka man siam khwan man toy yo ka rung ru kum barung ha gi no yalam ha ka por jo mika ki no yalam ha ka por mika yo ka rung ru ha gi bangai ha ri si ba menta ba ka man siam khwan man toy ka rung ko ki prap ngai la da ngi rung kum ka ni ngila kan riak no nakata ka lenti jo utrai namar bangim pen sngo bhayo blai ngim shim la wat ye ke bo trai wat nangi namo trai wat nangi ban it ye ke jingle isn ai pram ngai be jing ho trai ngim la ban len ngi so si ban perkhat bagi don bon ba ki briu jong blai wat hagini ki khindiat snem ki briu jong blai ki bala klon no kelon na ka jingai balai ki kelon ki yo pdiang ki jing ai no blai bat ki yo pdiang ya ka jing ai jong blai naga banda ban pendon buram yo blai henrei ki klet no ya kata pram ngai ki klet no baki ki long le ki man ki em dei na mar bo trai u ai ya ki bat ki yo pdiang ki jing ai no blai ne ki klet no ki pendon kam bakla ya kata ka jing ai bo blai u ai kum balong kapor ke jong umika ki nong elam tu kapor ki bendan kam baklai ka bor lene ya kata ka authority ka bobleu ai haki prab ngai ni hab banya duai jor prab ngai bobleu rap yiki nong sharai jong ka palang bangin long ti nong sharai ki ba e ban la isn ai ki ba wat ni ki ba tlot ki ba wat ni ki ba jano bat kita ki ba long la kloi ban syakri om kuma kapor jo mika ki syakri yo blai naga banta ban yo mentoy la de prangai blai jongi kwa ga bokum kata ka jinglong blai jongi kwa ga bokum kata ka jinglong ka jing ban e ya ka jingle is nei kata ga banta ka ba ar ka ba utrai uwat na ki briu ka jongu ka banta ka ba khado utrai uwat ayu na ki briu uat ayun Gibril
Tinyo blay ka ong ko briu utrai uat keng ya kita ki briu ki ban penrit yalde hakmat jong blay utrai blay uat ki briu ki penrit yalde hakmat jong blay ki bayat ha jing skuret ki bayat ha ta jing pendem yalde hakamon ga jong blay ka mensim snoret kadika wen ka jing hikai ki bakaktin jong blay ka hikai kadika wen ki nong rem ka baka Bible ki hikai yangi ka nong rem ka bala hikai do Jisu bala peniru kom do Jisu yangi prab ngai be jong ho try ka bakum kanika ka jinglong ka bo blay ukwa ni khon Israel ha bakum ka to ko por jong Mika ban nganget kadika jugu kubor ka bakren yang ngiru menta ko ki prab ngai kanika mensim snoret ko ki prab ngai nang no kami ngan ong ipi ko giperam ngai kanum sulami la kami na ka donut briu namar ka jinglong briu hi ka babon ka de ka jing sarong ngi sarong ya ka jing la jongi ngi sarong ka kerdan ka bengidon ngi sarong ka spa ka bengidon teng teng ki kimi ki pa sarong ru ki khon ki banang bastat ba sarong ki khon ki batips ngi ki don bon ki jing sarong prab ngai bangidon shibon ki jing sarong ngi sarong ru ki assets ki jongi ya ki jing don ki jing em Prab ngai be jong try nang no kami kan ka donut ka basngoret ka donut ka basngoret ko ki prab ngai kami na ka tu ka benta ka banengkong ka kedeu menni ko ki prab ngai ka dei ka bami na ka ta ka donut jong briu na ka briu ki bala mat yo try ki bala itu yo try o blay jongki bat ki bala mat ru ka jing ai jong o blay ka jing jongki ki briu ka bala mat ka jing ai jong o blay ko ki prab ngai nong ipi ka jing sarong kam judon jaka haki kapet sejengah namaria ka ingin sarong omdon ban sarong omdon ko ki pramit ban sarong pramit bi jengho try kini ki briu ha ka por jo Mika ki perkhat ban ong bin lecho blay de gajing kenya ai ngo henrei ka donut jongki kam shim lo penret ho blay u blay uat ki briu ki ba penret hakmat jong blay de ka donut baro kadikata ka kitinyo blay chi ban kong Petros kalnong ka basan de basan ko ong bo blay u ai ka jing ai gi basngret bari le persha pat gi bri gi basarong bri u ai ka jing ai ye gi bri gi penret ho blay gi bri basngret bat u ya le persha pat ye gi bri gi basarong prab ngai be jing ho try ngi pai ka gi jinglong ka ong penret ye ho blay anong gi pi ko gi prab ngai kani ga jing khot yang ni bat habangi nginang ban penret yel de ho blay ko gi prab ngai ngin long gi bri ko be yang scam bat ha pedeng ki jing pensoi ki jing tanju ki jing lek ki ba bunjat jeng jing em hab nginang ban penret yel de ho blay u blay un pen kraw yang ni ha ga ya ka ba bet kum ba ya thu u Petros hai si ban kong Petros kalnong ka basan de khot bas bandriu ter ka krani kata bo blay un pen shat bor ye ke bangai ye kita ke bapenret hau blai bat kita ke bapenret hau blai ngan ong pi brabor ken yeng brabor ki la ban yeng namar bo blai o kershan ye ki o blai ulong ka bor jong ki ko ki prab ngai pan pai pat ye ke por ka jing im hagapor ke jong Mika nyo i bagi kon Israel ki ken ria na utrai kim semanang ban penret de ho blai kim semanang ban pendem hakamon jo blai kim semanang ban pen kok ngo ya de hakata ke hukum ke bajanai ke jong blai pram nge kim semanang ban pen kok ngo ha ke hukum ke bajanai ke jong blai bat dei na kata kadau ki pai din no blai da ka ba ki mane blai thau da ka ba kim shimlat shamshu ya kata ka jing mane ka ba shisha bat niyo iru ka dono kata ka jing sensyar hok lani ka jing im hok ka dono ru ha kita kinong syarai ban syarai ki langbrot lani ki briu jong oblay kum ki langbrot ki jong oblay bat ka dono ru na kita kinong yalam kum ki kinong yalam ki ban syakri yakin patba ki jong oblay henry ki kelalong penban kita kinong yalam ki ban beng ban kia ban ya ki pai ba jong blai ko ki prab ngai be jong ho trai ka ne ga jing khot yang i wei baro bo trai u kwa ayu nangi trai u kwa ngi bin penret ya de hagamon ga jong blai penret ya de hagamon jo blai nga ai ngo yo blai na ka ban de team youth sunday jong ma do snam bat bangilio ban ki kren no do ga ni ka miet
Ngasu dega katim ka ba daypor yangi kum ki bangai bangin perkhat bangirin bu jingkeli kum ki samla kum ki pram ngai hadu ki hep ki beret manong utrai uwat ayu nangi utrai uwat ayu nangi ka kitin yo blai ka don ka juba ka ba shai ka da ba utrai u blai jungi uwat nangi ko ki pram ngai nagada khot ka ba pra uwat ya ka jing le ho uwat jing le ho ngala batai phi kat to kan ne kumno on yo ban le ho testament ka barem ngong gidi gi briu gi basumar ga hukum jungu blai ki ba le ya ka jing bishar jungu blai ki ba bat jing bishar u blai ha ka testament ka ba thamai hangi manta kumno ngin yo ban e ho ban le ho ka noi phi prap ngai dei ha ngi pai nang kong yo pdiang ngi jing ai e jungu blai ngi pdiang u jisu kumnong penem bar ha ngi don yu jisu kumnong penem ubalong ubahok ubajanai ubaklempop dei mo u ken balama gi pop jingi oban pala ngi ban le ho ban la na kata jing bom hok ban la na kata egi basniu ban la na kata jing syukur ban la na kata thok ban la na kata lamler kita borok ken ria nangi hab ngi don ni ka hok ka jongo blai hangi ka ba ar utrai wong ba kidei ken kita ke be ke ban le isnai ban le isnai ka ban mi na ka tanrai do no jong ki bangai nan ong pi ba kan jing le isnai ka dei ka do no ka jong ublei ka mu yo jisu hawo jisu yo i ki pat ba la pen ki ya ka men ya ka do no ka ba shapo jong u ya ka na do ka tanrai ka po jong u ban sngo snai ki breo yo i ki kum ki te lang brot ki bom don nang sharai but ule isnai ya ki kan ri jing khot ingin kum jo ka benda ka balai utrai uwat ayu nangi utrai uwat ingi bangin penret il ho blai bangin penret il ho blai prab ngai be jing ho trai kumno bangin le e kani kumno min le e kani ko ki prab ngai bangin su tho bangin shakriu blai bar ka ek bo blai kwa e yangi ko ki prab ngai ngasno tang ka we ge bang langi pit bahanang ni ka som op ni ka penkut ha ka we gentien banong tungin long kita ki prab ngai tungin long ki samla ki ban pen ko ngu ya di hau blai pen ko ngu ila di ha ka tin ka jong blai kata ka dei ka badon kam e yangi bar ha ngi nang ban pen ko ngu ya di hau blai na mar ba ngi i yo blai ko mau jisu kita ke be e yanga ki haban sumaro ge hukum ke jonga ka kata kita ke be yo blai ki ban sumaro ge hukum jo blai ba sumar kam dei tang ba sumar ka bible henrei diam ge tin yo blai ha ka do no jungi ba le ru ya ka kata ban ngakwa ban penkut ha ga jan men na sngo ba ke e ge bo trai ukwa na ngi ko ki prap ngai be jong ho trai langi pet ni ge de khot na tin yo blai ngasngo u blai ukwa yangi bangi kum je bangai ngin e yo blai ka do no baro de ka men sem baro de ka bor ka jing klan jungi baro ba de ka men de ka ni jing mot je berkat ku mo jisu ha ka nong ka gospel ku Matius ka nong ka ba arpo a de khot ka ba lai pun yo ha de ko ba sau pho jisu ong ju kum no ong tang ba phi e yo blai Henry ha ba phi e yo blai i du ken yo para marjan jong phi e yo para breu kum ba e yanga ni kum phi e yala de kata ga yo blai wong hang to ka hukum ka ba kong santam e yo blai but e yo para breu kum ba e yala de e yo para marjan kum ba e yala de but de hakan go hukum ka ba janai ong tin yo blai las din ki hukum baro but ngai ha ngi pen pai ye kani ka de khot la ni kani ka tim banong u blai u wat ayu nangi ngakwa ban supun kot kum ni u blai u khot ni u wat ngi bangin e yo blai de ka donut baro e yo blai de ka men sim baro e yo blai de ka bor bar ga champang u blai u kwa ngi bangin e lot teli o om dei ban e tang shite balam ngilanang ban e yo blai klempep ngilanang ban le isne ngilanang ban sngo ret ngilanang ban penret yo blai bat ngilanang ru ko ki prap ngai kumno ban long gi briu ka ban le hok bat im hok utrai unyarap utrai un ai boringi tungin yo ban ye dwai lang utrai yo ban yarap ingi yo sngo tin yo blai ngai tin yo blai kan yarap ingi bangin yo ban long gi prap ngai ka ban pentre kam haji paman ke si tungin yo dwai lang